kublei pi baro hakade kasnyam ka baladep baladon ka program ka bahaban tip tangta kamat puson jaga si utrai pada hakade kenti menta akwa ban ai saga wei pa ka program ka badai kimat bakong san ya kaning ya pe hakas utrai ka badai gospel ke ege bau jisu ukren pada hang ni NPE katu kanitali kimat bakong san bagi dan kam ban bat kimat permentoy ya kajing im kristan jongi habang ile school di don kam kajing shadia ha kinong hikai bang ikwa ban tip ya kajaka ban le hang no di don kam ban shadia ya u driver bade nong nya ya kali kam tam tu kajaka ka bangi pat poi pat kat no tam le adang ikwa ban tip kajing im jongi don kam ban shadia ya u blai te kapang pedeng ka bau blai ukwa ban kren hapdeng jungi kalong halor kapang kajing shadia ha uplay tong ya pe hang de halor ka bade ba ka de kapang isim ka we ka duksa nak tinjong blay a gospel kat ku Markus kalong ka basaw kat khol lai pusan hadu saw puwei hakata gasni endala premit jisu ula ong halagi senran jung u ya ngin ya lei syasi liang kaduriau kene kede kamat pusan ke banding kong halo kapang ka jishani ayo blai ya ngin ya lei taktin ya ngin ya lei ka ba mot thang ne udon unong yalam ubadon ka jing thmu panyalam nyangi sya ka ba mangi ngimpat jutip ngim dipoi perkhat ngimpat ju sempang beno ada mangi ikwa ban lei sakadu no jaka ka ban mangi ngimpat jupoi kipalok jungi ki yawer ngi ban lei chata idon kam ka jing shadia ha ka jing alam jongki tehne ktin yang in ya lei ka theo ya ka jing don unong yalam baru tau nong yalam udai uji sukris baka thong ju ugalong ban poi yangi syaka jaka ka ban mangi ngimpat jutip beno yang inya lei syasi liang kaduriau ata kaba syasi liang kaduriau kaba mo syasi liang jong jing im jungi idon ka wei ka benta jong jing im kaba mangi ngila banyu i bagata ka de ka jing im jungi ha ka perthai mat ka wei pat de ka jing im kaba mangi ngimla banyu i jisu ang ne ukwa ban pesu thu yangi mangi dan kam ban tip syai kedar syapang kata ka jing im ka bamangi ngim tip ka bamangi ngim pala panyo i enda kumta kada ino yalau pai ba kamat ka baar ka jing ino yo pai ba panbut ya unong yalam hakano kono ka jaka ka mamu yalam naga benta jungi balai ka bakong san kalong gidan ka ban ino ya kiparalok jungi perlok pun engkong jungi dari beipa bahing hasem pramarjan marpa pat kiwei sutharai dangi nat de jing skom ha juga perthai kajing iei egi bahing hasem man ino egi bahing hasem idon ki perlok jungi ki balong Kristen Katolik da ka ba ino elai meipa da ki ba ino ela ki bahing hasem kane kadei kata kata saintul ka bau jisu ula batai sashi banta maka banta jungi balong Kristen Katolik Jisu hikai hangi ban ino ya upai ba ban ino igi perlok prajor ban ino igi ngasem ka thewe ga jinglong reuniam ga jinglong lingdo ban but yo Jisu ban sakhi u ban yalap e kerteng jung u ban ino e tagi egi jong ga de ka perthei kamat ka balai kisanran ki yalam ya u Jisu habau khot egi sanran balai sasilyang ga duriau kathong ju u kalong bamu u de banyalam yaki phause ban kalong mar khongpong harjaka bikin ailat u Jisu banyalam yaki maki ban kilayalam ya u Jisu kajing kali jonga hangne kalong kanja ayu lada dan meno baya wer ya phi man lei syaga jaka ka ba man phi pat poi pat ha ka jaka ba maki kinyalam ya phi
pialam penban yaki syakata kajaka tega jingkali kalong ngin poi sya adan mana-mana ba yawera phi balai sya po Amerika bad hagajaka ba maki kinyalam ya phi endala poi sya Amerika phi kwa penban banyalam yaki ma phi pat julai beno kajingkali kalong en poi sya Jisu kwa banyalam yangi iwai pi iwai katong ju u kalong ba u de banyalam yangi ban poi sya kata kari ka ba u lakular na ka benta jongi kajingkali kalong ada mangingi kini ya kajaka jong Jisu ha kajaka jong u ni kwa penban banyalam yangi kajingkali hatungin poi sya kalau dan gawe kajing thu khana hagi por mensyua ibrio gi por mensyua syanong kendong kim juyo kali aong hana ba kadon ka wei ka sinong ka badon tang ka wei ka boss bar ki briu dang step ki bu jaka naga banta ban yo jaka syong pakata ka boss ka mi dang step man le ha sor shalong ya ka por men miet ki briu ki bu jaka ki bu ya ki pla pa khadu kharwai ka wei ka long ka mi ka bala temen ka me ik ba temen ki bu ya kata ka pla ha ka jaka syong jo driver namar ka syam bam dan jaka shu hang no ru khadu kharwai ka syam maka tangga wei ka jaka balai maka tade ka jaka syong jo driver endala de ka pata por maka ta bos kan yai tau driver lawan hangta bor la kli yai ta i mei ko mei bale pi sim me ka jaka syong jonga kata ka mei kala dom yo driver maka la ong ha ka por ban bu mangai ya ka jaka om dan mana bu jaka hang ni kane gede ka jaka jonga kumno menut ban kini ya kene kajaka kabamanga ngalabu adu ka por ben bit no driver umbun ketin skap laga skap ega balaja endal de kata ka por nyau baje nyau tam maka ta ka bos kan mi no kam syam lami kala sim por si teng kenta padhang ta ibreu kila ong ya kata kami i bale pim ai kene kajaka pat kata kami i ka ong kene kajaka jonga kadu kharwai kene kami i kala skau thai bala kali yau tau driver baleng de kali kala de ban mi adu ka por nyau baje re wat menta ka klip matru ane ka kali kam syam malala panjai ane ka langkumi ha bakal sngau thu bakal kali kam jai hang ta kala kali yau driver baleng de kali ka de ban mi no kam syam la mi hadu kat taru kam syam la yai hadu kat taru bat hang tau driver long kumno kane kali kan yai haba ma phi sim ya ka jaka jonga hang ta ka ne kalong kumi kala skau thu kala yeng na ka jaka la jong ba kala ai jaka yo driver bat hang ta ulas dang ban nya ne kali ba ka kali kala poi sya ka jaka ka ba ki thu ban le ka pai jong blai bangi ka jing im jong iru i kwa ban sim ya ka jaka jong Jisu kini ki santan ngi asngeu ban ta ha ka jaka Jisu nyalam ne ki aki ban ki yalam ya Jisu te ka jing kali kalong ke ka ban ja haka jing im jongi kumju ramangi iwe piwe kan ja ayu ladang ngim shania yo blay haka jing im jongi haka jaka bo blay penjai haka jing im jongi ngi kwa ban penjai yo blay haka jing im jongi teke ka bagi syam hang ne kan bagi sanran kidang ya lei haka ta kaling joga jing im jongi namar bagi bu yo Jisu satrai jong kata kaling ene sat dong jong kata kaling saka benta ka bakad du ha kata ka ling jo ka jing im jong ki kensan kalawan ke eryong ka jing at pelung kilawan ban penting pen smiet ya ki senran kane ke eryong ka bawan ha ka jing im jong ki kire kita ki jing ke jing jenjar ki jing kuslai ki jing bentaba jo ka perthai ki jing kumar ha ka jing imbriu jongi bangi we pi we ki senran ha kalam ti ya jongi haka jing imbriu jongi haka de kasla perthai kabangi im malakas ngi haka jia be jongi ya ka spa jo ka perthai haka jia be jongi ya ka nam ko buram jo ka perthai haka jia be jongi ya ka jinang ka jing start ya ka kamai ka ji bang ilabu yo ble ka jing im jongi satrai do dane satien do padhang ta ka sawan ke jing ka jing tenju kapang ka sitam ka jenjar ka kuslai ka jing telot jing swai bar ki jing kulmar jing mot halade simet halaka yinga sem hagi kon kikti haga sinong ga thau i pe wat man taru bun nap deng jungi kulmar jing mot chapang daga klam covid-19 pakane ka pelong yangi
bangin seir, bangin ting, namar balay, kabenta ka bakong san, kalong namar balay, ibu yaw balay, syatray do, hakajing im jongi. Kapajong balay hang nengi siyem, pa endak isan ran, kila yaw iya kene kila stang banting, pa kila kersew yaw jisu, haka porbo dang yaw tia. Bay hakajing im jongi, habang iklet yaw balay, habang iklet yaw try jisu, habang ibu yaw jisu, hakendong do hakajing im jongi. I ailat yaw jisu ban yaw tia. Hak imsem la ailat yaw jisu ban treikam, hakajing im jongi. Imsem ailat yu maulong nanyalam, hakajing im jongi. La ban tuklar lade klem kajing khot jongi. Klem kajing ailat jongi. Te kumtang yo I hang ne, nakane kajing hikaya ngin siem. Pakini kisan ran habagi kendu kajing kumtang kila pai so utrai Yesus Kristus. Pakila kerpat yu nakabenta bakin yo ya kajing yarap. Hang ne yo sakaway kamat kabangi de banbat. Gonong hikay hato memperwa ladang yap. Pe haba kilas dang banyak kendu bajing kilas dang bantenum, pa kilas dang bat komplain ya utrai Yesus Kristus. Bangira kajing im jongi habang ya kendu bajing kum hakan kapor bangi kendu ka klam baru bangi keli yo blay. Ko blay hato mim yarap yana hato ko blay nekwa nga ban yap na kajing pang. Pat bun gijing tenju kibangi kwa ba tenju yo blay hakajing im jongi. Kung bagay ni kisanran kila tenju yo utrai Yesus Kristus ka baong. Gonong hikay hato memperwa ladang yap. Kene gade gijing keli hakajing im jongi iwe piwe ikwa ban tenju yo blay hakajing im jongi. Te ko pai jong blay ga bangi siem hang ne Jisu lu asngau syapang kajing keren jongi. Hang ta ulas dang ban pen ya kajing sengurit lajong. Usdang ban pen ya kajing jung wat ukwa ban pelai im yaki. Wat kum ta ula ong ula hukum ya kata keduriau. To jemno to jai Jisu ude unong penjai ya kajing im jogi standram. Hakanai ka ling jo kajing im jogi. Bangiri iway piway ublay utrai Yesus Kristus ude balong nong penjai ya kajing im jongi. Ha pedeng kajing don jongi ha kajing kulmar jingmut. Hakanai ka kram ka pamangi ngili oman bun na pedeng jongi uduk usuk. Bun na pedeng jongi kirang lingi jogi kilas dang ban kulmar jingmut. Padwat kibaru separuh kumcu kilas dang ban kuslay ala kajong kajing im. Kopai jong blay hato mangi iwe piwe ngiten ju ya ujisu ngiten ju ya blay kumbale ini kisantan da kabaong hato memperwa yo ngin yap. Totip bau blay yangi ui hadu kata-kata ublay yangi ju ino ublay wangi maneri ublay ubas kurit utrai Yesus Kristus udah uparlok jengi ubas kurit uyo gijing jongi iwe piwe. Hari ke jingkeli na kabanta jongi hatongi keloy na em ban pengkela ya kata kerkom perkat jongi ya kata kerkom im jongi. Keloy na em ban pendu ya ke jinglong barim jongi. Ki kita ke jinglong barim jongi. Ki kita ke jinglong bamangi i im hak jing im jongi. Bangi bu yo blay syakan dong do. Ke jongi kai mantakaski ada ketinjong blay in siam. Bangi dan kamban syania hau blay hak jing im jongi. Bat ang ta pade in syapan yai hau blay haki baro kiba kajing im jongi kadang kampanye kendu nakabe kapor syagawai pat kapor hadin bau Jisu lada penjai ya keduriau hangta ula ongi kisenran balai pia kau hato pimpat don kajing nyai kade kajing keli bau Jisu keli nakabenta jongki kopai jong blay bangi iwe piweru habang ya kendu kajing im jongi kebamat ya kena ke riong ke erlang tari ilai kulmar jingmot kan pa Jisu un keli yangi ijuk ikan tien balai pia kau hato pim don gajing nyai pai jong belai idon kampan tipang ne pakai jing nyai kede ketelong keterai jong ki baro vaccination badan ki baong pada kabhaban ai vaccination pai jong belai kene ngakwa ban ong kasong haka jing nyai jongi habangi nyai bahkan ka bangi le kalau ngaba bah
berkata ke salong kapapa. Man mengkut nama kata. To mangi iwe piwe insyania telitalannya ke jing im jengi hakik sangti jong utra Yesus Kristus. Kama kabakadu uji sukren ta ka ongkum ni. To jemno to jai kala kala jemno bakala don ke jing jai ke bakrau. Hang neng yo i ya ka bor jong Yesus. Ula ban pen ko ngu ya kana kala ko pai jong blai hakane kamat om don gano ke jing kam don gano ke jing jenjar ke jing kuslai ada ibu hakmat jong blai ban penjai jaya ke paro te kum ta to ibu ki sakti jong blai naga benta kene ke klam covid-19 ba te tang u blai ubala ban penjai jai ya kane ke eryong ban pengkot togi shania ya ke jing im jengi hakik sakti jong blai padu blai ude balong ubaning kong hakmat jogi eki paro enjaro